khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka South West Khasi Hills District Swimming Association, ha ka 22 tarik mynta u bnai, la pynlong ïa ka jingïalang pdiang burom ïa ki samla nongjngi kiba la wan phai na ka 5th Meghalaya Games kaba long ha Tura. Na ka liang u Bah H S Diengdoh, President ryngkat ki dkhot, ki la ïoh ban ai mynsiem ïa baroh ki nongjngi um kynthei bad shynrang kiba la ïoh ban ïalehkai bha. U Bah Diengdoh u la ai ka jingkyntu shuh shuh ïa ki rangbah kynthei jngi um jong ka district ba kin practice bha shuh shuh wat la hapdeng kiba bun ki jingduna namar ka jingbym don ki swimming pool, ha kaba ki khynnah ki hap ban hikai jngi hapoh wah, pynban kim dei ban duh mynsiem, hynrei kin ïai trei shitom shuh shuh ban ïoh kheit ïa ka jingjop ha kiwei pat ki snem. Nga kum u president bad baroh kine ki nongkitkam kiba la ïoh ban ïarep shim bynta ha kane ka Meghalaya Games ba la shu kut ha Tura. Nga pynpaw shisien pat ba khublei phi baroh, naduh ki manager, kine ki nongïalehkai, swimmers baroh kynthei bad shynrang, ba phi la ïoh ban wan phai na kane ka Games ha Tura. Dei poi suk poi saiñ hangne ha Mawkyrwat. Bad kane ka por ka long ka jingkynduh lang jong ngi kum ka jingpdiang burom kyrpang phi baroh. Ba shisha kum ban biang ïa kajuh ba ka performance ka jong phi ïa ki snem ba dep kam ïa dei ka jingburom mynta. Ki kham duna te hynrei ai khublei ba war ka dei ki jingïa ki bun ki jingkombit ban biang. Hynrei phi ïoh ban wanrah ryngkat ki jingmedal. Bad ka long ka burom nyngkong ïa phi kiwei kiwei. Kiba ïoh bad ki bym ïoh ruh ym dei ban don kajuh ka jingsngew kmen. Ka long burom ïa phi, ïa ki kmie ki kpa, ïa ngi ki nongpynïaid, ïa ka association, ïa ka dong ka thaiñ baroh kawei. Bad ba na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ngi ka association ngim don ei ban ai ïa phi. Kumba nga la kren kham mynne ruh ba ngim dei ka association kaba ngi don ka spah, ka finance kaba biang, hynrei ngi ïaksaid man la ka por na ka bynta jong phi, na ka bynta ka welfare ka jong phi, na ka bynta ka jingïakhun jong phi ïa ki competition welfare phi. Bad nga ngeit kaba donkam ka long tang ka jingkut ka jingmut jong phi ba phin leh ïa kiei kiei da kaba janai, da kaba ngi i ba phin sa ïoh ban kheit ïa u soh. Te shisien pat ai khublei ïa phi. Ngin sa leit phai noh ha ki jong ki jong ki snem, ha ki kam ki jong ki, don kiba leit pule, don kiba leit bylla, don kiba leit ha ki kam ki jong ki training bapher bapher. Ngin sa leit ha la ki jong ki kam ki jong. Bad kynmaw ïa kiei kiba ngi leh mynne ba ngin ym shong thait, ngin sngewbha ban practice kham bha. Ba la ka jia long kumba la pynbna, kumba la ïohsngew, kumba la kan long ha Jowai ka mut. Ka dei ka jaka kaba kham jan ïa ngi bad ngi ngeit ngin ïoh kham bha ka por ba ngin ïoh ïa practice ba dei shim bynta ha kane ka tournament. Ngi na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka jong nga kum president, sa shisien pat nga khublei phi baroh. Shisha phi la trei shitom, shisha phi la thied dem, shisha phi la ïa pyllait ïa ka por jong phi. La ïeh noh ïa ki kam ki jong phi, kyrpang ïa kine ki nongkam, ki managers bad ki coach bad baroh. Hynrei phi shim khia na ka bynta jong phi, jong phi kine ki swimmers. Te phi ruh shim ïa kane ka kabu ba kane lehse ka dei ka thong jong phi ba phi nang kiew. Ym tang ban phin long ki swimmers ki team, hynrei lehse ka dei ka ba phi tang ki jam na ka bynta jong phi. Te tang phi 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 baroh phin ïoh ka bynta. Kynmaw ka jinglong kaba bha, manners, discipline, ka dei kawei ka lynti lane ka thong, one of the factors kaba wanrah ïa phi ba phin nang kiew ki jong ha ki por. Tang kine ki ktien khyndiat, khublei shibun ïa phi baroh.